ke Salm ke bahan ruf hoar. Ya orang ba jing ruai. Hakarukom u jedutun ke Salm u David. Kaman sim jonga ke ab kermen tang ha U Blei. Na u kawan ke jing penem jonga. Tang ma u balong u mau siang jonga. Bat ke jing penem jonga. Ulong ke kut bajrong jonga. Onom pen ki yanga. Slim kat no pen kti ya u brio. Ba pinyo pen yap yo. Pi baro ken kum ke kendro ke badem. Kum ke jingker ke baki. Kia sela tang bakin pen kelon yo. Nala ke jing long burom. Kia Sngap ha hai ki jing lam ler. Kia kyrkhu jala ke sentur. Henry hapo kia tim. Sela. Komen sim jonga to ap kermen tang ha U Blei. Naba ke jing kmi lenti jonga kalong na u. Tang ma u balong mau siang jonga. Pat ke jing penem jonga. Ulong ke kut bajrong jonga. Onom pen ki yanga. Bat U Blei ulong ke jing penem jonga. Pat ke burom jonga. Mau siang ke bor jonga. Bat ke jakari jonga. Kilong ha U Blei. To shanya ha u hakipor baro. Pi ki pat ba. To te no yel ke dok no da kmat jong u. U Blei ulong ke jakari yangi. Sela. Shisha ki briu ki bapo ki long ke jing thala. Bat ki briu ki bakrau batri ki long ke lam ler. Haki tarajur kin per. Ki long baro par kam sting. Ya ke jing thala. Wat shanya ha ke jing ban beng. Bat wat man thala. Ha ke jing keni bor. Lada roi ki spa. Wat bu la ke dok no haki. U Blei ula kren shisin. Arsin ngelios ngau ya kani. Baka bor ke day ke jong U Blei. Ka jong meru atrai ka jing snei galong. Naba men ai ha ubriu baro kat bakum ki jing le jong.